ka jing bom pendam jong ko Iran ye ka ka bala ptha de ka ri Amerika kala bu jing ye ka ri Amerika menta hai ka je kran ka long hapo jong ko ri ha Oman ha ka hnru trik jong to bnai February jong to snam ar po hnru kam syam la poi satia sha ro menin ka singiu Benjamin Netanyahu ba Donald Trump kile kendu hapo jong White House ban ye kran halor jong ka jing bom pendam jong ko Iran ye ka jing ptha de ka ri Amerika ba kambit satia bakan pen khre yelade ban chna ye ki jaka chna nuclear ka jing bom sha joko ri Amerika ban chna nuclear ye ka ri Iran ka deina mar ba ka smooth hu ba ladai ka ri Iran ka de ka ri ka don ye ki nuclear kan sabu jing ma wat ye ka perthairu sisun gesngi namar ba kan sa ai ye ki terthma ki badon jing ma tam ha ka perthai wat se ki kinhun sinking etiar ka badon hapo jong ka Middle East badla de ki kinhun sinking etiar jong ka Middle East kin yo ye ki terthma ki ba shirkai tam joko perthai bat ka perthairu kan sa jot thiau sisun gesngi kata ga de ka dauba ye ka ba ri Amerika kala khang persha ye ka Iran ba kambit dalele ban penni lane ban chna ye kita ki nuclear plant warla kam syam la poisa ru ka jekran ba ka Iran halor jong ka nuclear deal hapo jong ka ri ha Oman ru nagalang jong ka ri Amerika bat ka ri Israel menta sa shiwat kila shimbyang ye ka rai ba ka de ban ye kran byang bat ka ri Iran ha ge be de bat ka ni ka mat ba ka ri Iran ru ka de ban ko ngu ye ka ne Presiden jong ri Amerika bat Prime Minister jong ri Israel kila kran shai ye ka ni la de jia ba ka ri Iran kam ko ngu satya ka pau shai ba ka kwa banele persha ye ka ka ba ka ri Amerika kala dab ban ma ham lupa badla da ka yale persha shisha ka ri Amerika kan sa iba shisin kesngi ka perthairu kan sa jot ha ka de ka buit ka beri jong ka ri Iran kumta la da ka ta ka je kran snothu jengmut kam poisu sha ru am na ka lang jong ri Amerika bat ka ri Israel kimban se bakan haban le ye ka badon kam bat ka ka ba kiken sale kapor daladi kan sabatai ye kata lade ka riran kam sap satya ye kata ka jekran ban skuthu jumut hapdeng jo ka ri Amerika ka ri Israel bat ka ri Iran halor jong ka nuclear deal hapo jong ka ri Iran ha gari ka jingbengam jo ka ri Amerika bat ka ri Israel persha yu Ali Khamenei nagalyang jo ki kinhun sinking etiar jong ka Middle East ru kila berngam de ki ktin ke laipo ka jaj ya ki artli ki ri bakin om ailat satya lade JIA ka ri Iran bat kham tam yo Ayatollah Ali Khamenei hanrei ka ri Amerika ba ka ri Israel pat kin om ngap satya ye kata ki yaj bait sakmat lada ka jinge kran daga ktin kam sham la trikam satya daga kam shisundan kin sa pen shisun kesngi ong Presiden joko ri Amerika bat Prime Minister jong ri Israel hai ka ji kedu lang joki menta kesngi hapo jong White House jong ri Amerika kublai muntat hadu bi kendu hai ka wipat ke video